Tehni kapor ngai ngu yublei namar ke jingnot ke jong kre yu bol akem la dai apply ngin ke jing ma jing sau yo pat kam ni kalat sisien bengin yo ban keu sai yeng bukut pengatang jong bengin yo ban plong ini ke jing sakri jong bengin la pat ban ai ka buram yu sai sisien pat tehni kapor sa bengin Sdang kini jing sakri jungi tungin le jublei ke Jingrwai pa jingi bah meneng ngai mi kresu mar ke jingot ke jome kresu ke bamila ke mena pelangi ne ke jema misau hadu kan kelamat ke bamta kresu di ke jinget ke jome kresu bengilong komnik bengilong ngiyo ke met ke bokot ke bekia dan komnik bengilong kresu di ke jinget ke jome kresu mem semla ngi kresu isne menen kan ni po kresu mar pendep ke jing kri jingi sengo trai jing jingi kleber ma ikpo kan kini berapan kres aman teknik por sa bengin yo ban pulis Sdang na i Meban Shabong tingin ya roi ke Jingrwai ke bah ndus pa iwe ngin ya roi ke Jingrwai hadin kata ngin sayo pat man pulis Sdang na i Meban Shabong ki ko me asalem ki khon ki lam shu jisu ki sin ran te kim sha kim wan ki be noru ya ki kin rat u yo I u pe sngewbha u ong ha ki sha ya ki Khynnah bakin wan hanga ngan shem kum ya ki ta ban ko dup ha ka shadam ngan long dong su mar ya ki ru wat be no te ya ki nga ki do no te kin ai kin shong bat nga hari jing shai ja ya ki Khynnah bakin wan hanga usabun uji subu khot sngewbha ya kita bun hajar pen ban ki dang sa kanam jong Kim bat itu kak tien ublei kim bat yo snow kak tien ai ya ki Khynnah bakin wan hanga ki riu dum to wan lam to ring ki ben riu baroh kin bret ya ki blei thao jong ki ban nget các tiên trong mi bên bao ya la de au ble bên I ha ki ka jing ai ai khot ya ki Khynnah ban wan lun ha mi Dia Shabong in Duwai ngini abun puli nak tin jung blay naka gospel jung Yohanes ka lundang ke kendai dekat ke baningkong ke baar ke balai dia haba ula dah haba udang ya artan ula yui ya ubri bamala ahmadan kha kisendan jung te kila ya kali ya kiang ku kendrat ue balale pop une ne kimi kipa jung bala khamala yu ujisu wala yuthu une shimla le pop lemni kimi kipa jung ndrei ba on yo pan pa ka jingle jung blei hau tongi toy ko pa jingi ba bening ai ngo bela ai ngi kan kala in tre sum taksi bingin yo pan skri me kan ka chaka kan tre su dan ka bagi ni nang simbata kan tre sum taksi kam ju kan ka kubor bingin yo akan ka si kan tre su pan kini baru ak teng me nong penem jingi skri to emen tehni kapor I layo sngau nak tin jong blei I Meban Shabong tengai khublei I bi la sem kening mata tu blin dan ka bat phi bat keng sam jung phi padeng jing puli jung phi bat blin dan ka ru bat ke bat phi padeng jing al ti jung phi ki ba nani smat ke ban swan teknik por ngin yo pat ke benta ke ba blei udan e ban kran hangi lingba ipen skam Kharlukhi teknik por ni ai khublei be ila kloi ban sem ke benta ban sam ke tien jung blei teng kerpat
I Shabong in pois kata bynta tingin yo yang special nabo ni I rida Rani dia kerpat I giban ai special nabo jungi dia den kata ni perka ni sa kerpat ipin skam ban ai ya ka jingkran jungi. I've been there in the lowest of time. I've had questions in my mind that I've been scared. But I know that I have a Savior. He knows right where I am and hears my prayer. In the midst of all the problems and burdens of this life, I will call upon the one who can get me through the night. Lord, hold my hand in the middle of my storm. When I'm sinking down, Lord, help me to stand. When the waves are crashing round, may I keep my eyes on you. 'Cause Lord, you're the only one who can help me get through the middle of my storm. I don't know how the stories will end. I didn't see this in the plan you had for me, but I know that I can trust in the one who's working all things for my good. Though I may not know the answer until I reach the other side, I will keep my eyes on Jesus till my faith becomes sight. Lord, hold my hand in the middle of my storm. When I'm sinking down, Lord, help me to stand. When the waves are crashing round, may I keep my eyes on you. 'Cause Lord, you're the only one who can help me get through the middle of my storm. Lord, you're greater than my problems, greater than my fears. You are greater than my weakness, greater than my tears. You are never let me down, and you are here with me right now. Right now, Lord, hold my hand in the middle of my storm. When I'm sinking down, Lord, help me to stand. When the waves are crashing around, may I keep my eyes on you. 'Cause Lord, you're the only one who can help me get through. You are the only one who can help me get through the middle of my storm. Middle of my storm. Ya ingo yu play ling ba jong kani ka step ka ba punla yangi ka bangin yo ya ka bangin ya senglang ya ka kerteng ka khot ka jong u kom ka Jingiaseng Khynnah ka bangi tip kum ka Junior Christian Endeavour Society hawat na kaliang jong ka Jingiaseng Khynnah ka jongi ka Junior CE Society ngi ju pelong yi ki program ani ka service ka jongi ha ka YouTube channel tang arsin ha ka shibanai
Dengan aingo play bahapreng jong kita ke baroh ngi layo ikani kalat ya ka bangin wan lam iki khubor saki rempe yeng lingba jong kani ka channel jong ka balang berhoi lingba jong kani ka step ngi don ke wi khubor ke bangin ong nakali lani ban kren ti bat Shabong ni ya chkmat ngi ne bu ti ho play hak Jingrwai a tribal play jungi bhapneng yuan ban aingo yeme lingba jong kani kapor hakane ka jingi selok lang ka jongi kumki khon hap ki beret nakabenta ya ka ban hikai ya ka nakabenta ya ka bakin yo ya ka khubol ling ba khtin ka jong me nama kumba me mi tip ha try ki khon hap ki beret ki myo ya ka ban shakri lai lo ya ka kerteng ka ba khoi ka jong me haki yeng ki sam ka jong me try reng aingo yeme baling ba jong ki YouTube channel baling ba ki program jong ki JCES Khynnah ki ba pher ki yo ya ka ban penpoi ya ki khubor sak yeng ki jong ki try ya ka ban ngap ya ka jing hikai ka khtin ka jong me pat ki Duwai ru try ka ba me men play ka lat ya ka bangin yo ya ka sashi sen pat ya ka ban shakri lai lo ya ka kerteng ka ba khoi ka jong me but hoi try kam tam ka ba me hi try me khot sngewbha ba me sha ya ki khna ka ba me ong ya ki sanran ka jong me bakin wan shke yeng ka jong me ba benum khang bakinum khang yem ya ki try ngi Duwai try ka ba me ru men pen khya ya ka ni ka ri ka jilla ka jongi me je na ka ni ka jing pang khlam try ba ki khon ki jong me sashi sen pat ta ka men sem ka ba sngur ka ba itanat ba ka men sem ka ba shida kin wan shke yeng ka jong me kumba play ki yeng ka jong me dang step ya ka ban yaro ka kerteng ka ba khoi ka jong me ngi Duwai ru try ling ba jong ka ni ka program ling ba jong ni ka jing shakri jong ya ka step ben don kat pat ngi ba kham tam ka khubor ka bangin se yo ya ka ban yo snow hoi try pen dot kam yang ngam dan e try na la di ndai tang ka e ka ba me kran ya ka bangin yo ya ka ban pen snow shki wei shimi ka por baroh try ngi IT ngi shania kerteng ka ba khoi ka jong me try na prim jingi Jesus Christ ni doing pan amen ki hap ki paret hakani ka step ka khubor ka banga pensong nongrem kalong na ka Jingrwai sam ka shispa lai phukhandai ka khot ka bakhat saw ki kitien ki ba ongkum ni ngan aingu yeme na bala thau itieng pat phla yanga ki ba phla ki kam jong be pat ka min siam jonga ka tip ya kata de ka khot ka bang shim ya ka bangin yo ya ka bangin ya kren lani ki ban pu ya ka nongrem ka Jinkren hakani ka step ti ka e ka pelong ya nga ya ka bang shim ya ka ni ka khot na ka Jingrwai sam ka long ba hadien ka Jingiaseng bynta ka jonga but artli ki school ki school ki balakmi ki balapet lengba ka SCLD department ani ka social economic life development department jong ka KGP sinot but hakani ka Jingiaseng bynta ka jonga but kini ki artli ki school ki kita ki school ki di ka Reverend America School for Disabled kabadan hang tai po umsing mauro pat kawai pade ka Mairang Vidya Jyoti Inclusive School kani pade ka don hang tai hapo Mairang ti hakani ka Jingiaseng bynta ka jonga ngai ya ki khna jong kani ka school pat ka phla ka long ba hakani ka school ki don hi kita ki khna ki ba ngi baroh ngi ong ki baduna hakat khot pet hoi ke perthei ko ong ki da ka ktien ke kham khor ke ba ki khot ki anna hinrai hoi kata ka di ka ktien ke ba am sontanat le se la da ngi khot ya ki kala long kumba ngi ben ya ki ti kata ka haka Jingiaseng bujonga ya kita ki khna kalong ba ka pelong ya ngai ka pangan pu ya ka jingkeli hala dia hi ba balai bala thau ya ki kumba ki long ki don ki bit kho ki don ki papala ki don ki ba klut ki don ki ba lese ki bangi ong ki silver pasi ba ki wei pat ki jingpang ki ba ki don ha ki kata kali ki jingkeli balai ba la thau ya ki kumni pat habangi puli na ka ktien ku jong play pat habanga pusan bangan songtho balai nongiashim ya ki ba ya ki la thau long lengba la thau ya ki da ublei hi ulapu ya ki kumba ki long ba kata ka ban pensisha ba la thau do ublei la ne bala la
penwandur yaki kumba kilong dau play kata ngila ban syam lengba jongka Exodus kelong ke ba sao khot ke ba khatway ti shwa bangan poishe ni bentang kwa ban pensai hang ni ba kani ka khot kani ka conversation ke jong u Moses but u play hak ba u play u jiet yu Moses ba un long uta u Nongyalam ngu jong ki Israel ban pelat yaki na kata kari ke jong long bra tika ketien ka ongkum no ka ongkum ni ti u try u lakili ya u u bala thau ya ka sintor u priyo lani u bala thau ya u bam Nongkren lani u ba kelot lani u ba pej lani u ba matla lani ya u ba matla omlong mangau try kata ka kani ka dekat ka ya thu yangi badai u play u bala thau yaki ula thau yaki ha jinglok matla ula thau yaki ha jinglong ko bat haki we pat ki bynta pat lese kami biang ko we ka jingkali ba balai pat la thau yaki kumni pat ya kata pat e ka we ka ngila ban shem ha ka gospel ka jong uyones kalong ka ba khandai ka khat ka badengkong hadu kapalai kadi ka conversation ka baki senran ha ka jinga lenti ke jongki patu jisu ha ba ki i we brio tengan puli ka kamba kalong te ha ba udang yaj artet ulayo i ya ubrio ba matla na benang kha ke senran te kila kili ya u kida ong ko kenrat u u bale pop uni ani ki kme ki pa jong u bala kha matla ya u jisu te ulai tho uni shem la le pop lemne ki kime ki pa jong u hinrei ba onyo pen pau ya ka jingle ka jong u blay nga bangila ban sungtho nang ne ka long ba u blay u don haki ya ka purpose ka ba u blay u kwa ba leng ba jong ki un le ti ki hap ke baret nga kwa ban hang ne ba la da phi shem ya ka bakum kini ki khana kan mau bangin buram ya ki kom bangi long bangi baroh kom ba ong hakak tien ke jong play ba ude play ubala thau ya ki ula tau itieng bat I phalla hakak tien phareng ko ong beautifully and wonderfully made ngin kan mau ba ngim day ban ben ya ki ngim day ban yakren ben ya ki lani bangin le ben ya ki let's say haga jinglong brio kindan habakiyo I let's say kila ban ben ya ubakulut kila ban ki ban ong me kulut kila ban ong kum tala ni ya kiwe kila ban long ki mau jing thot ya ki bapli hinrei haba phin ya shem ya ki phin I ya kata simplicity ke jongki kata ka jing shida ke jongki bat ka ka bangin sung tho ka badan kam yang I ka long ba kumno ru ngide ban ai ya kata ka buram ya ki khan ya kum kini ki khanna le se khamtam ha kini ki khem khai le se odon ku bakum kini ki paralok ke ba phi la ban shem ai ki kata ka min siem ka jing I ai ki kata ka jing I ai ki kata ka jing jan paralok lengba jong kini ki por ke bangi ngi kendo but how it's let's say babon hi ngi miakan mau ya ka bukum ki ni ki brio ki badan ki ni jing duna de tang ha ki si karpang jong ki babaro ngi akan mau ki but how ngi kan mau ba kiru ki de ki we ni ki bynta ki ba uplay ula thau karpang ki ba ki la ban pendon buram yu uplay hi but ngan ong iphi ba pin I lengba ki YouTube channel ki program ki pher ki khubor balada ki long kumno ha ka jing pher ka jong ki ha ka jing tuna ka jong ki hinrei ki dan ka gift ki dan ka talent ka jong ki but ha ba ki pen pau ki ta ka gift ka talent ka jong ki onomla ban ya drujor bat ki wei pat lani bat ngi ki ba ublei ula thawi kumni ha ka rinyeng ka ba piang kata ka ka way ba ka purpose ka pa uplay ubu haki te ka bangi kwa bangin kanmao yangi nang hab kumki bangi yesham lani bangin bangi yo I lani hak bangi kendo lani hakata ka jing ya pulielang
ngin ai ki kata attention ke jong ki ke special attention but dena kata kadau pa abang yo I kum kini ki khna ki don kini ki school ki ba kerpang kam dai tang kini ki project ha ka sinot inda ki don pada ki we ki school ala ni ki ba la pet leng ba da ki organization ki ba pair ma de haba piu I kum ki khna kan mau ba pinum pet da kata ka khmat ka ba nyo ben ya ki kan mau banginum pet ya ki hakata kanong rem ka ba pin isi ya ki lani pin mut sneo lani let's say kum bakini ki senran ki ong let's say pa kila le pop manore ba kilong kumni ndai ngin kan mau ba uplay udon ya ka purpose na ka banta ka jongki but uplay ru ha ka tien ka jong u maham yangi leng ba ka Leviticus kalong ka bakha khandai ka khot ka bakhat saw ngan puli ka kum kalong ki kitin ka ong kumni men tim ya ubaklot lani bu ya ka jingtin thot hakmat ba mala hindai men shep tieng yo blay jong me ngalong utrai kata ka kentien naka Bible ke bangila ban syam kembang la puli mentan ka jing maham yangi banginem pet yaki data khmat ya ka ban ben yaki lani ban pet ben yaki lani bangin le ben yaki lani bangin long maujing thut yaki lani bangin tem yaki ha ka jing long kerpang ka jongki lada ki long kumno ublay uthau yaki kumto itieng bat ipla beautifully and wonderfully made nama ba ublay udon ya ka purpose haki but kadon kam yungi ru yangi pengen ai haki ya kata ka jing ye kata ka jing ya I paralok kata ka jing ya buram but me mengin kenma ban bu ru ya ka jing Duwai ya nakabenta ka jongki ngangai ba don ki tu ki khna ki du ya ka jing pulie ke bakar pang ka jongki habang yo syam ya ka khalam ho na ka liang ka jong pi yo ki online classes yo ki classes ki prepare ndai ki don kam ya ka jing kersan ka jong pi lang ba ka jing Duwai ka jing kersan ka jong pi leng ba ka jing yali khmi ru le se ya kum kini ki khap ki baret pan ai ka ta men siem ka jing ye pan pau ya ka ta ka jing long sipara ba phinim ya thau ya ki kumno ru kumpak tin ka jong play kong bangin ya paralok iwei hi kata ka dika message ka bangi la ban pu leng ba jong ka dika por banganget ba ini ikhubor ibaret in penkan mau yangi ba ngi long kumno la dangi de ki baduna ki khotmet ne ngi de ki ba biang hak pura ka khotmet ublei uthau yi kumbangi long nakam ta ka puram ko jong bat gi de ban pendon puram yu play la ngi long hak no kono ko banta itai long I khubor leng ba jong kaning step bat ngai ba kan long ka jingker khu yi lang baroh gi ba pet ba ki ba snap bat ki ba yo snow yi kani ka jing Iathuhkhana ublei nakam ta ka puram ko jong amen te katungi la yo sngo nak ten jung blay tinga ai ku blay I penskam Kharlukhi ka ba ila ai ngi ten jung blay la sami ling ba ka ka bo blay udan ingi ban kran I ling ba ka ni ka YouTube channel jingi kre ngakar pat ki khna ki ban bepe kini kin yo ka jingker khu ka ba kisngap ba ban ka ba blay ukran I pi kan ka por te kini ka nginya point na ka banta ka pokot ya ka ba ngin penwana ka jing sikri ka jingi ting ni roi ka jingrwai ka ba sunspark ndai bukandain ka batmai but inda den ka tangin kerpat biang ya ipens kam Kharlukhi ben plai ingin ka jing kuruku penwai Wan kinna to yaro hallelujah amen buram you Chris baroh hallelujah amen you Jesus pen long sim ha po la ka men sim ngien ai ngu kat ba em hallelujah amen wan kinna ya rojam hallelujah amen try Jesus kraw kanam hallelujah amen long nong pen em ba it na men ba rem ai la
jing im hallelujah amen ju nam ngin ngu yu trai hallelujah amen jing ya ro ngin ya ai hallelujah amen hab neng lang ngin ya shem hak mat ka khet bas kem ban bu rom sim to dem hallelujah amen Jingrwai a tribal play jungi phap neng session yuan ban ai ngo yeme lengba jong kani kijing shakri lang ka jongi kum ki khon hap ki baret ai ngo yeme lengba ka khubor ha kani ka step but how try lengba ki nang shim ta baroh ai ba ke baroh ki bangila yo I ka ban pendep ka long ka priang hon khmat jong me but ha bangi yo I ka ban wai no I kani ka jing shakri ka jongi to long lem bat ngi bat ki khon hap ki baret ka jongi ka Jingiaseng Khynnah bat ki wei bat ki bynta ki jing shakri I ka kerteng ka khot ka jong me ha kerteng jong Jesus Christ no pne ngi Duwai pan amen